Kabalang Presbyterian long thumai maubu pastorate hapok ka maubu sarikrai presbytery kan pediang iga jeseng ba afn reu jong ri boy sinat ha kasi utrai khanyo tarik ulber ahja afsau katege jeseng ba kan sedang hak tarik nadu khasau ulber ahja afsau hadu kasi utrai khanyo ulber ahja afsau kabalapan baik bagi mit po ya ka khatsan ba khan reu ulber kan long hamaran pleng snong ba kasi utrai kan long hamaran paji kendiat nasional, bat min si utrai kan long biang hamaran pedang senong. Kat kum secretary reception committee tu man pesan nong sli. Uloong, mana ka bentai ki pai ba bikin poi cha kate ke long jiaseng lapan bet kum ni. Wei, na ka bentai ki tu bawan na ki thain maurong, ba kum ju na ki thain mau hati, ka jaka peniang kali kan long hajaka Dr. Sela, ka baka jinjengai banyai kejat kan long tang kum basan spa mita. Kabaar, na kabentai kitu buan na umroy bat selong, magbayat lingba ka umsning bypass, kin rung sa surok snong, bat ki volunteer ringkat bat ki pulit peniak kali, kin sapta i ki jakayang kali. Kabalai, na kabentai kitu buan na kithain nongpo, kin rung ha surok kadong merso bahala ban mi salum ding blay, bat ki volunteer ringkat ki pulit peniak kali, kin sapta i ki jakayang kali. Nakaliang ko reception committee kala khangru yaki YouTuber simet bakimbet ban ring video like tang kito kilat pathai khubor beliau jingbet naga committee kiban sam yo khubor ublei ha jing sang pai ba sni utrai kinlong ha kapor post tang mustam pastor SR Pomsong ha kapor CBJ steng no phai sngi pastor GPL Gado bat ha kapor riu steng janmiet u pastor HK nong sap Tok basdang ni penpau ya ka jing sngongu yublei nagliang jongka reception committee jongka balang presbyterian nong thmai kabadon hagalenti ban penkre ban pedang ya ka jing seng sinot ka ba ar pun riu jongka ribhoi presbyterian sinot kaban long ha ka balang nong thmai na du gitarik khat sau hadu khat nyeu jong ne munai march arhajar arpusa te nagliang jongka reception committee ni pedang sngovha ia baro upai reungai ubanwan segenai jinge seng sinot kabar riu jonggeri boy presbyterian sinot dinagaliang jong reception committee ngisiemru ia kene kabu ban aikat do kene ki brief ban pensyai pai ba na kabanta ka jingsuk ka jing bit ka jing biang jong upai reungai ubanwan segenai jinge seng sinot namar ba kene kabadan kabangi penkre ban penlong ya ke jinge seng pai ba ha ka khan nyeu tarik jong neu benai ka la kampaji kendiat na ka snong di namar kata ngi kwa ban ai ya ka katu ne ki jing pensyai na ka banta upai ba khnang bakan pensuk ya ki bakin poi segane ka jaka ka bana ka leng jong ka balang ban reception committee ngi la penbek ban penlong ya ke jing seng di na ka banta ka jing tiplang jong pai ba ngedon katu ne kijing pensyai bagi jing batai ban pensuk yo pai ba bat kata kelong ba nagaliang jong reception committee ringkat bat kepalang bat kesnong ngila penkre ya ki south li ki entrance ki ban poi syakane ka venue lane syakane ka jaka ka bangin pelong ye ne jing sang ka baning kong na ka banta ki pai riunge ki ban wan na ki ban ya lengba yo ne maurong road ka parking na kabanta ka jongki kan long hangte ka jaka ka jong i kong jong i Dr. Sela ka bangi tip ba ya ka kum kepung lusai kata ka de ka jaka parking na kabanta ka jongki banang te kin ha banwan ka kejan ban poi sya ka jaka ha ka ba ka jingjangai ka long tang hapo sanspa mitari tenang ta ka baar ki bawan na ki thain mawati bat ki bayai leng ba ya ka surak umsning ru kin rung leng ba ya ka mau rung rut bat ka parking na banta jongki ru kan long hangte hapu pung lusai banang te kin sawan da ka kejat sya ka ne ka jaka ka bagi pelong ya ki seng sinat bat ka balai ki bawan na ki thain shillong ki bayai leng ba ya umsing bypass ka entrance na ka banta ka jongki kan long kin rung ya ka surok badon leng ba jong snong nong thmai bat kin ya ter kin poi haga jaka ka bangila penkre ya ka parking na ka banta ka jongki bat
na kata ke jaka ka bakin par pag ye kali ke jong kiru kan jengai tang kumba hapo sans pa mitar hang ne ke jaka ka bangin pulong ye ke jingseng bat na ke benta ki bawan na ki thai nongpo ka jaka ka ba kinrung kan dei na po merso bhala usurok uban lej ka Greece City William Curry kinrung nang tu surok bat kin poi hagane ke jaka bat ka parking na ka benta ke jongki ka don halendet jong neulum ubang ila pun kre na ka benta ke jingeseng bat ka jingjingai ru na ka benta ke jongki kan nong palat ya kan rius pa lan news pa mitari di kata ke dei na ka benta ka jingsuk jong upai riungai ubanwan sing nagi jingseng habi dei bat kalenti kasengken kumno bakin rung bakin poi sya kaneka madan ka bangilapan kre ban pelong ye kanagi jingseng sinat ka baar riu ka baar nang ta ka bangidon ban karpat nakalyang jong ka reception committee ya baro upai riungai ubanwan sing nagi jingseng ngi karpat da pin sngobha ban ra ya ki syatri ge jongpi ban yada naga jingshit jong kasngi bat haga juga poru ngikerpan ya baro ki banwan sing nagi jingseng bikin sngobha banra ya ki jan siang ki jongpi naga banta ka jingbit jingbiang jong ki jakasong namar ba naga liang jong reception committee nginomla ban penbiang lut ya pi ya ki suki bapin song henry ngilapan krepat ya ki lum bat hangta pin hap song leng hak ti jan ki ba pi pinra ngidon ke jingkerman bagane ke jingeseng kanlong ke jingeseng ke bahe de nagaliang jong reception committee oi ngelapan kre ya ke jaka den rei ngis ngtu namar ba nginomla ban penbiang lut ya ke jaka song de namar kata ngelapan kre ru ya ki artli ki lom bagi pada kin song kawe ke de sedin jong nek pandal ke bangidon bat ke baar ke de sedin sikmat tenaga benta ki basong sekini ilum dan sedin di pandal nagaliang jong reception committee ngelapan kre dak LED screen ke ba u pa irungai un yo I un page lengba jong LED screen di kabalai nang ta kaba nagaliang jong reception committee ngidon ya kaban kerpan ya baro ki barwan sekene jingseng long bangir kerpan de bapin sngobha ban kongu ban buram ya ka jing penyai jong ka reception lengba ki volunteers ki bangi lathung nang bakannom don kano ke jing blok kanom don kano ke jing dhang kali babaro upai rungai un poisok syagane ke jaka ka bangi lepen kre ban pelong ya ke jing seng but kaba bud nang ta ka bangi don ya ka ban kerpat ya upai rungai uban wan syagane ke jing seng but khamtam na ka banta ki bale ya ki video nagaliang jong reception committee nagbanta ka jingbit jingbiang ki jingyai bai jong ki jingseng ni da karpat ya ki personal youtuber kin ngobha bannom tan video ye ban nagaliang jong reception committee nginsha bantan ye ki video ban pelai ye ki jingseng ka baar riu jong ribhoi president not tang ya kito ki bala aibor lane ki bala authorized da reception committee bakin le ya ki video dinang benta ki weipat ka jinggerpat kalong pin ngobha bannom tan ni video bat bannom pelai ru haki YouTube haki personal YouTube ki jongpi te ka bakhadu nagaliang jong reception committee ka bangi don ya ka ban kerpat na ka benta jong upai riungai ngobha ban bu lem yangi ka balang haki jingduai ba ka bangin yo ya ka mariang ka barang ka barangkyang ba ka jingpen kre ka jongi kabalang ke pasret presbytery ban pediang ye gane jingseng kan long sisa ka jingkerku ke bakrau babaro ubanwan sing gane jingseng un yo mat ya ke jingkerku ha ke jingem ke basimet simet ke jonge bat khadu nagaliang jong reception committee ngidon ya ka ban yetu nag ban ta ka jingtiblang ba ka balang bat ke reception ngilapen kre artli kimadan long jingseng kawai ke dai hangni nagbanta kasngi sonde bat nagbanta kimit poya kandon kandai hangte hagamadan hapo peneksong kata kadai nagbanta ka jingtip jong upai rungai banwan singene jingisang doble kurku kubleshu